Haga jing lekai La Liga hapenga Celta Vigo Persia eka Real Betis. Haba pai shagna jing lekai ka Celta Vigo galala ban pelim eka Real Betis da ar la kawai. Yaga gol penjob jong ka Celta Vigo la yoban tiap ashwa ban kut ka jing lekai kata ka minit ka bakandai peu plus ndriu. Haga jing lekai hapenga Atletico Madrid Persia eka Girona. Haba pai shagna jing lekai ka Atletico Madrid kalamat eka namrem banengkong jong neusnem arajar ar peu sau. Hadin magala sya penlim hakmat ka Girona da sau lalai. Wala daw player jong ka Atletico Madrid umurata uli yoban tiap hat-trick hagan ka jing lekai. Bad yaga gol penjob jong ka Girona la yoban tiap ashwaban kut ka jing lekai kata ka minit ka bakandai peu plus iway. Hagaway par ka jing lekai La Liga hapreng ka Real Madrid Persia eka Mallorca. Hagan ka jing lekai ka Real Madrid kala khori ka nam job banengkong jong neusnem arajar a peu sau. Hadin magalala bat pelim ka Mallorca dai way lanot. Badia ka sigol jong ka Real Madrid la yoban tiap haga minit ka bahnyau peu pra lengba Rudiger. Haga jing lekai Trophy des Champion final hapreng ka Kenhun u Mbappe ka PSG Persia eka Taulos. Haga ka jing lekai ka PSG ka layo bat penkijar nengkong tang haga minit ka balai lengba player negeri South Korea uli kang in. Badai haswa bankot ka kela step kata haka minit ke basau peu sau kurang tap gol bakensa jong ka PSG u Kylian Mbappe uli ban tap ya ka gol ka baar naga menta ka PSG badai le magini ki ar gol la pelong ya ka PSG bagan la ban penlim ya ka Taulos da ar lanot hakan ka jing lekai badi ora ya ka nam la du jong ka Trophies des Champion haka sin ka bakan ar.